kumno ban ai dawai, kumno ban sumar ïa ki syntiew. Te ïa kane baroh khoit ngan ai ha i Sir Meiwang ba in batai ïa phi mo. Te kano kano kaba phi shem jingeh ba phim sngewthuh, kylli beit, wat nym lehraiñ, wat nym sngewrem ei ruh em, kylli beit mo. Ha? Leh mo? Batai beit ma nga. Phi sngew kumno phi ïoh ïa u syntiew mynta? Te kaba nyngkong, kumno ba phin sumar ïa u syntiew ka long ba, kumba ka long mynta kane ka sem, ka madan ka dei ban khuid, mo, ka rud ka ker baroh khoit ka dei ban khuid beit, nangta ka jingïoh lyer ruh ngi donkam bha ïa ka lyer, mo. Bad ka jingsit jong ka sngi mynta ka points ba nyngkong, ba nyngkong eh ka jingkhuid, nangta ka jingkhuid ka mut kynthup ïa kane ba hapoh, bad katai kaba sha rud sha ker, khnang ba kine ki khñiang kiba bam ïa kine ki sla jong ki phlang kin ym ïoh kiew hangne. Sa kawei, namar kiba bun bha ba kylli long em ban thung jhur hapoh. Ngi ong em, namar balei, ynda ngi ai dawai, phi ïoh bam em ito, ka um kan jaw an ka um dawai, phin ïoh bam ito, te kan ym bha ïa ka koit ka khiah jong ngi. Te nangta sa kawei ruh, lada ki jhur ne kino kino ki jingthung ba phi thung hangne hapoh, ki kem khñiang mo, kin bit noh ïa kine. Mo, kin sa ïa bit noh. Te kita hi ruh ka main ban aïu, ban sumar ïa ki jingkhuid. Te nangta ka wan noh ka rukom ai um. Peit ka rukom ai um pat de, phi hap peit katkum ka jinglong jong une u sboh uta hangne. Da long katne, dang long kumne em, phi ï ne, dang long kumne, phim pat donkam ban ai um. Ynda ka la tyrkhong palat, sa ai um mo. Te ka la tyrkhong palat, une ruh un sa sting. Ynda la tyrkhong palat, un sting bha une u khyndew ruh. Te nangta phin da, nga sa pyni phi jingshisha, ym dei ban plie than ïa une. Mo, nga sa pyni tang ba jai ba dei ka training. Namar phin da leh kumto, phin sa i teng teng hangne ka don um. Ba phi ai um tang malu mala em, hangne kan don um. Te phin da peit shapoh pat de kan tyrkhong. Peit hangne pat de ka biang lut em, ïoh um lut khait baroh khoit. Te haba phi ai um, da peit ba kan rung lut baroh khoit ki bynta jong kane. Namar teng teng haba ngi peit, oh, dang biang don um hangne. Te ngi pyrshang ban khlong kumto suki suki khnang ban ktah, nym ktah ïa ki thied, khlong kumto ngi peit shapoh don, ngi ithuh, oh, dang biang, te ngi ïeh noh. Te ngi tang shu peit ruh ngi la ithuh hi. Te nangta, ha, peit kine, ne phi ï em, te la tyrkhong kumto phi ï. Phi ï la tyrkhong sha shrap. Te kine phin da khlong shapoh ruh, peit ki la kham tyrkhong em. Te ki la donkam ban ai um. Hynrei ym pat donkam ban ai bun pat. Phi ï, phi la ï to kata. Te ka rukom ai um ka long kumta. Bad ka rukom ai um kam don timing. Kaba mut ym don sngi. Shisien ba donkam, ai beit. Tang ba mynstep beit. Ym dei mynsngi, ym dei mynmiet. Pyrshang ban ai beit mynstep. Hooid ngi ïa bun kam ruh hooid me, hynrei ngin pyrshang hi ban bynta ïa kata ka por ba ngin ïoh ban sumar ïa ine. Mo, mo. La sngewthuh ban ai um kumno? Kam don jingput, kam don sngi. Phi lah ban ai mynta, ai lashai, ai shisngi ruh. Namar balei, ka shong ka jingdonkam jong u syntiew. Ha. Tang ba tang kata kynmaw, phim dei ban ai ha ka por ba shit palat. Ym dei mynmiet, mynsngi, tang mynstep phi dei ban ai. Namar ngi long kum kine ki, kum ma ngi ki briew hi. Lada phi ai palat ka um, une u pyut noh u thied. Ngi ki briew da dih palat ka um, ngi dap em ha kpoh. Ka long ta, ngi hap ban dih katkum ka jingdonkam ka met jong ngi. Te kaba ar pat de, lada ngi shah shit sngi palat mynsngi, ngi sum kynsan, ka long kumno ka met jong ngi, ngi kieng khlieh. Dei na. Kajuh hi une u syntiew ruh un ing noh ki sla, un ing noh ki thied. Te na kata hap ai beit mynstep, lada ka shit ne ka ei ruh, khamtam kane ka jylla jong ngi lei ba teng teng shisngi ngi don lai soh aïom ruh, dei na. Mynstep la shit, shiphang la wan ka lyer, shiphang wan ka slap, shiphang wan la oh khyndew. Kumban ong saw aïom shisngi ngi dang ïoh teng teng. Ta ka daw kaba best ruh ka dei mynstep. Ta, la sngewthuh ka um? To ka bynta kaba lai jong ki dawai. Ban ai dawai pat de, haba tyrkhong u, shisien ba tyrkhong u, une u sboh, phim dei ban ai dawai. Namar balei, kin ing ïa ki thied, bad kan ktah ïa kine ki piat ki ei baroh khoit. Kin thang jingem lut. Kin sa ktah ïa u syntiew. Barabor shuwa ban ai dawai, dei ban sngem beit. Sngem beit une u sboh jong une u khiew syntiew. Mo. Te ki dawai pat de, phi la ï ha katu ka schedule, tu calendar phi ï em? Tu calendar la thoh tu katkum ki tarik. Shu don ba wanrah hangne? Hangne. Kum mynta bnai March ngi ïoh ne. Ngi ïoh syntiew mynta bnai March ngi kane. Phi kynmaw ngi ai syntiew katno tarik ïa phi? 13 ngi ai ïa phi. Te ngi ong phi hadien 9 sa ai ne. Ta ka daw ong phi wat peit 13123456. Une 19 da phim pat ai ruh dang long. Ai noh sa ha 21. Mo hadien 9. Ai noh ha 21 jong phi shane. Bor khoit namar dang ïoh mo. Ai noh 21 tarik, ai une u dhan prit. Shu buh, ha kane ka 21 tarik, phi donkam kyrkieh noh, leit Shillong ne, leit shano shano ne, pang mano mano, kam ïing kam sem lah biang de. Wat nym ai ruh 22 tarik. So, ym dei ban ai hangne, ym dei ban ai hangne. Ai beit ynda la wan beit ka sngi jong une beit. Phi ai beit ïa uba dei ban ai beit, ha u 24 tarik, calcium. Mo, shisien la skip, la skip. Shisien ba la pep ka mut shu buh mynta 21 tarik, phin ym ïoh ban ai. Wat nym ai 22, wat nym ai 23. Mo, ai beit 24 da uba dei hok beit une u dawai. Mo. La sngewthuh em? Ta. Te namar balei nga ong kumta, une u 21 un wan biang ha u bnai ban wan. Hei wan katno tarik? 21 ri dhan prit, ha u 18 tarik wan. Hei. La wan biang. Ta ka daw phim dei ban ai ha ka sngi ba bud, ai un wan beit katkum ka tarik jong u, ne haduh December ba ngi la ai kane ka routine. Mo. La sngewthuh. Ta. Nangta hangne ki dawai ngi don kiba long simple, simple peit. Kine ki long simple ba shu khleh em. Peit kumne. Shisien ba draw da une da u jok, ka mut ngi ai da u jok. Lada don ba ai da u spray kumne mo, une da u spray. La une da ai da u spray da kane, ka mut ngi ai da une. Mo, tang ba lada dei ïa kine ne ïa une, phim dei ban khleh direct ha kane ne ha kane. Shim shuwa da ka bul, pdiang ba ïa tong nane katba dei ban tong, kieng shuwa ha ban da um lut ka dawai. Khamtam kum kine, peit, ba long kuli kumto, kine ba la lang kumto da, kieng bha, da la dep kieng, theh hangne, ngan sa pyni shibun, sa kyrduh ïa kane, sa ai hangto. Mo, namar balei nga ong ta lada phim khleh bha, lada kine ki dawai ki lang em, ki lang ha kine ki sla. Hynda ki lang ha kine em, kin une un sa pyut na une. Lada ki lang ki dawai. Mo, kan ing kine ki sla lung barit barit ba khreh mih nane kin sa ing na. Te kata hap kieng bha nangne, sa thep hangne, kieng bha da bor, sa thep hangto. Bad barabor, ka shamoit kaba phi ai hang, kaba don hangne wat nym pynjhieh re. Namar kan sa sniew ka dawai mo. Une shamoit da markhiang beit, tong beit ito, ba kieng hangne, da kawei beit. Mo, nangta, don pat ki dawai kiba khleh lang ar jait. Kum hangne. Bnai March, ngan pyni beit u March ne kham suk mo. March, peit, kum une u 17 tarik em. Don ne em ba khleh une u 19, 19, 19. Bad u micronutrient. Don em? Te hangne pat phi leh kumno? Ha, une uwei. Une. Peit kine. Kin khleh lang em. Da phi peit pat ïoh phi kulmar, peit ngam pyni nga khleh ar lang, khleh lang hangne ka mut. Une, ba 19, 19 fertilizer ne. Phi leh kumno? Phi la thoh une 2 shamoit, bad 5 litar ka um. Em? Te une ruh, la thoh hangne, 1 shamoit bad 5 litar ka um. Kaba mut, shi jok hangne ka um, une 1 shamoit, une 2 shamoit. Mo, la sngewthuh. Litar bad 5 sabun sabun ti. Peit kumne. Kane 5 litar ne em. Kine ar tylli dawai ne em. Ka um kan long beit tang une shi jok beit. Hynrei phi khleh pat une 2 shamoit, une 1 shamoit. Ka long 5 litar ka um. Baroh ar jait dawai, khleh lang. 5 litar. Tang 5 litar. Mo. Lem ta, kieng bha. La sngewthuh em? Bad ka rukom ai, ngan pyni shuwa rukom khleh ne. Ne phi la tip ne pynnuksan dawai. Mo. La tip em? Ta. Ka rukom ai pat de. Peit. Jingtap nangne phim ïoh ta. Te peit. Ha. Ka um, ïa ka um de phi lah ban. Wat nym ai hajuh kumto mo. Peit da phi ai hajuh, ki kynting ïa ki sboh. Uno ba kham dap sboh, phi peit kumne ba kham dap em. Da phi ai hajuh kumto, kynting ïa ki sboh, mih shabar peit. Te phi leh kumno ban ai um, leh kumto. Mo. Da ai lai wat saw wat um lei lei ka um. Ïa lynti ba kumto. Ïa kumto. Mo. Ïa ba kumto. U dawai ruh kajuh hi, ai beit kumne beit tang ba u dawai ai beit tang ar wat. Namar ba, ban ym bun than. Namar une u heh um em, ai tang ar lynti kumto. Te sa sdang biang shane. Katba phi leh ma phi, da phi leh kumto ruh ka long. Nangta sa ruh, mo. Ai kham sa jrong. Kumto. Ma. Last tu. Kumto. Hai. Ka leh da u bilor long em. Bilor ïa tiang. Bilor um ne da bilor. Ban shu spray ïoh ka um kan ym. Te la don ne balei phi pyndonkam bilor. Ma. Ba dang. Leh kano kano ka style ba phi ai um ruh nga tharai kam lei lei tang bym dei ban pynduna ïa ka jingsngam ne. Tang ba kaba best hi leh ba dawai ba la ai ma ngi. Ma. Te la shu. Ki dawai don ei ei jingban kali. La don la jong jong kyrteng bad ki jingthaw ruh la thoh lut, la thoh lut bar khoi hangne. Ha. Te ki jingthaw la don bad kine ki dur la buh, ba dei ban ai da u jok, ai da u jok, ba dei ban ai da u spray, ai da u spray. Ma. La spray. Te ban spray pat de. Kaba best duh ka first suggestion nga klet ban ong ïa phi, lada phi ïoh deng mask. Ma, namar ba ki sma palat ki dawai la kham tlot met ei kumtu tymmen kum mei hiej ngi lei. Ma, ïoh ki boyong kumno na. Te kaba best deng mask namar ba ka long sma ha ka dawai ma. Te da thet hadien nangta da la dep pyndonkam, shu buh mynta phi khleh ïa une. La shi sngi donkam khleh dawai dawai. Mar shu dep phi pait khuid ïa kane. Namar ym dei ban mix une bad une bad utu la hak balang ka um hangne mo. Ka dei ban long la ka jong sait khuid kane. To une pat de. Kumno ba phin ai. Pyni sar kam ai mo. Yes, pyni sar ban ai. Na kata ka daw nga hap pynbeit ki syntiew jong phi ha kata ka rukom ba phin suk ban ai um. Mo. Phi adjust nangtu, mo. Pynheh pynrit nangtu. Am? Peit. Peit. Ïoh lut. Kan bha bha lada phin phai pra sla kumne. Ïoh lut. Dawai tu, em. Peit. Spray tu. Katu na mynta na shajrong, ka bynta ba na shajrong. Ïoh khnang peit. Na por phi ai kumtu. Kumtu, peit. Khnang ba ïoh lut ïa ki khnang ba takut han. Kumtu, peit. Leh kumtu. Ngin ym khleh ka dawai namar balei ba kam dei ka sngi ai dawai mynta. Ngi ai beit. Tang kata hi kynmaw ba phin king shuwa hangne beit, da dei ban khleh hangne ne khleh hangtai ruh mo. King shuwa hangne. Te nangta mynne shu buh mynta phi lap kino kino ki jing, beit kumne ba kdiah nga pyni nuksa une, ym lei lei u khlem don jingpang ha kaba rah mynta. Mynta kumne phi mut ban weng noh ïa une. Wat nym weng direct kumtu kumba nga shait ong ïa phi. Peit noh kumtu. Namar balei lah ban don ki khmat barit barit ki khun ban tu. Ma. Kumtu beit, peit, ba kaba bat, peit arliang tu, peit sa une shi liang. Sa bret. Ma. Da wat ïa une ba heh ruh, lada phi kwah ba un ym thut than, phi hap leh kumta hi. Kine ruh phut noh ruh la long. Kumta. Ta ka daw ngi hikai phi ban pynbeit kumta. Ma. Peit, ïoh lut em. Te kumtu ki thap balieh, ki thap bawar, kiba ei ba shong tu hapoh em. Ïoh siat lut. Phin ym ïoh lad ban bam khñiang. Te la suk tu. Don ei ban kylli. Kane ka dawai um pat ka. Kane ka um da ka jingtap. Ma, hangne la thoh em 6 cups. 6 jingtap. Ma, bad katno ka um, 10 litar ka um. Une ruh, une lai jingtap, 10 litar. Une hynriew jingtap, 10 litar. Ka jingïapher ma. Dawai vitamin ne, dawai ni, dawai. Une dei dawai khñiang. Une ruh dawai khñiang. Ma. Ka mut ne dawai khñiang. Tad da ïohi da u kem khñiang. Em, em. Da kem ne kem ruh ai beit sien ba la dei katu ka kalendar ma. Kine dawai um ruh ap dei kem khleh lang em ta. Ha. Beit sien ne. Ne dawai khñiang. Baroh khoit kine dawai khñiang lut. Ha, dawai khñiang. Kine ki sboh. Ha. Ki sboh kine. Ki calcium, ki nutrient, ki vitamin, ki bun jait ki don lut. Ma. ये लोग 24 तारीख में शेड्यूल शुरू करेगा, हो जाएगा था? एक हफ्ता के बाद। Ka biang 20। Te sdang na beit 20। Calcium nitrate. हाँ, calcium nitrate. लेकिन जो भी फार्मर जैसे डिस्ट्रीब्यूशन के बाद अगर एक हफ्ता गैप होता है ना, हाँ। एक हफ्ते के बाद अगर ये आता है मंडे में, फर्टिलाइजर जब मंडे में आता है तो उसको 7 डेज नहीं करके 8 डेज कर लीजिए, क्योंकि अभी डिस्ट्रीब्यूट हो गया, अभी डिस्ट्रीब्यूट हो गया और ठीक 7 डेज के बाद हम लोग शेड्यूल शुरू कर रहे हैं। अगर ये calcium nitrate, magnesium sulphate है तो ठीक है। अगर उसमें ये फर्टिलाइजर वाला पार्ट आएगा स्टार्ट डेट में, तो we'll skip this one and we'll start from the next series. Biang, leh mynta kum ong i sir ka biang. Dang na beit tu 24 ba ong phi namar balei. Ha u tarik lada, ong no lada shu buh mynta ngi ai shu buh phi. Hadien hynñiew sngi ka wan noh ka tarik ban ai dawai. Lada ngat da kine, da kine, ngin skip shuwa. Biang. Kine ki dawai khñiang kine. Ha, kine ki dawai jingpang. Kine ki sboh, vitamin, ki calcium, ki ever. No. कभी भी स्किप होता है ना, तो रिपीट नहीं करेगा, क्योंकि देखिए, ये जो है, कलरफुल जो है ना, ये slow fertiliser. Kine em ba long kum marble kine, kine ki slow fertilizer. Kine kin treikam wat lada buh mynta phi pep noh ban ai kum uwei, kum shu buh ha 24 tarik phim lah ai ruh. Wat ym ai shuh la 25. Namar balei u la ïarap une. Mo. Te ai beit da la dei beit. Ba dei hok, 26 dei beit. Ne u 26 dei, em hok sa. Mo. Wat ym ai ruh dei. Sa tu. जब भी वो लोग प्लांट्स रखेगा ना, हाँ। इन्फेक्टेड प्लांट्स नहीं रखेगा इसके सामने। Uno uno u syntiew ba la don jingthut em, wat nym buh lang bad une. Wat ïa une ruh shu buh mynta la don jingthut. Phi pynkriah jaka noh. Ran shuwa mo. Wut ai report beit shane. Mo, phi u long mynta mynta, ai ka dur, shen shen. Tum lele namar dei tang na ka jingbun um. Dei ra ka sñiaw. Shu buh pynkriah kham sñiaw. Mo. Te वो फ्लोर भी दिखा ना। हाँ, ka madan. तो जैसे ये जो एक्सेस ड्राई है ना, हाँ, इसमें हम लोग, ka tyrkhong, ya. हाँ। Isar ong ba kane ka tyrkhong pala. Normally, हाँ। Shu ai kam tong mala. Dah ba set ka borti tu. Ya kane madan. हाँ, dah ka borti lah dia, mistri. यहाँ पे जो टोटल कितना फार्मर्स प्रेजेंट है? 10। 10 फार्मर्स। तो 10 फार्मर्स में कितना फ्रेशर्स है और कितना Na pdeng jong phi don ba thymmai, don ba la mlien ïa orchid. Pat mlien. Don ba la mlien, ine la mlien. Some of them do orchids, na? Ha. Two, three of them. So many of them are fresh. Freshers only. So till now they haven't done commercially. Phi la ïoh die ïoh eh tu kan. Phi im em, da kaba leh tu, ten takada. Ha. Ha. No, pot flower, not cut, not cut flower. With potted, but these are not potted. Kine kim die kiew ha. Cut back. Itu ruh, katkum ka jingong jong i sir, phin ïoh la ka jong training ma. अभी जैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है ना प्लांट, तो minimum 5 to 6 months, we have to be very careful because they are in baby stage only. Ha. Mynta kine ki dang long khyllung. Tang ri bnai te ngi hap ban hajir ha namar ki dang rit tang shu thut ïoh. Kem beit te. Nangta ka daw, husiar bha ïa ki routine ai um bad ki dawai. Mo. Biang ah. Biang don eh. So for this, Oh, kito baroh kin sa ïoh ki, okay ka. Kin sa batai phi kumno ban leh. Ha. They will not do any changes with the pot till we guide them, till we instruct. Phi sngewthuh, phin ym dei ban change kat ba ngin pat ai ktien ma ngi. Namar ba ynda la dei por change ngi la ai ktien ma ngi. Like in our continuous visit, we will be keeping every data, you know. Te तो अभी होने के बाद कुछ भी इश्यूज दिखता है ना, तो इमीडिएटली हम लोग को इन्फॉर्म करेगा। We have to be stay connected. Kumba ong nga mynne, i sir ruh ïa ong kumjuh ka ktien. Haba phi lap kano kano ka daw ha ki syntiew, shon dur lane ring video, send sha nga, te nga ngan sa forward sha kine kiba dei hok ki expert. तो जैसे अभी इरिगेशन करता है ना, ये नहीं होता है कि हर पॉट एक ही बार में ड्राई होता है, तो मिडल में कभी ये खाली ड्राई भी हो सकता है। तो अगर ये सिचुएशन है तो इसको अलग से निकाल के हल्का सा मॉइस्ट कर देगा, ऐसा नहीं कि पूरा ये कर देगा। Hapor um da peit kein, khnang ba phi ruh phin lait la ka jrem, lait na ka luksan ba um hangne jynjar um hangne. Phi peit shuh um tu, phin nai ai kyllum, shu buh mynta don hapdeng, don kawei ar tylli khiew ba tyrkhong. Te phi shim shu ai um tu me na la, buh na. Phin donkam ban ong nga ngan ai hap ai lut baroh khoit hap rah na ka lai ka bor phi ym dei. Te kum ka jingdonkam. Mo. So every morning, at least they will give at least 10 minutes, just to walk only. Kumba ong nga mynne, 40 minutes, ïaid ne. Kit ne ta peit ïaid to dang ïa. ये इसलिए बोल रहा है, जो अभी जो mites infected देखा ना, अगर इसमें से एक भी इन्फेक्टेड हो जाता है ना, तो डेली विजिट में हम लोग वही चेक करेंगे। हाँ। अगर इन्फेक्टेड है तो उसको सेपरेट रख देंगे, अगर नहीं रखा तो it will spread instantly. Kin lada ki ïoh ito ki mites, ki ong ma, ki mites, ki khñiang ki pang, kiba bam ki sla, don kiba ïong ruh, don kiba ïap lieh, ïap tem ki sla ruh ne. Ïa bud dien ba ito, bad ha kajuh ka por buh la ka jong, man ka sngi phi ban bud dien, ïa ngi ruh update man ka sngi. Sandor man ka sngi. Mo. और दूसरा चीज, ये ब्लैक स्पॉट जो है ना, अगर ड्राई है तो इससे कोई इशू नहीं है, अगर उसमें कुछ जेली दिखता है तो हम लोग को इन्फॉर्म करेगा। Kum kine kiba ïong, ba ïong em. Lada ki rkhiang kumne, kumne le. Lada ki long sboh, sboh, ba long um kumto long bit bit lem jelly te, bit bit tak tak te. Te pyntip kine. Ne ba long tyrkhong ne le. Mo, tang tu ba long tak tak bit tak. Ya? तो और दूसरा चीज, कभी कभी इरिगेशन करता है, कुछ भी एक्टिविटी सब प्लांट में करता है ना, तो हो सकता है ये पॉट गिर भी जाएगा और ये निकल भी जाएगा। हाँ। तो उस समय हम लोग थोड़ा सा प्रोसेस भी दिखा देंगे। So this is for support. Ha por ai um phi ïoh pynkyllon u hap u hoi na spot em. Ki leh na peit duk ni sa. You never directly pluck from here. You'll just lose this. Pynlose sa, pynkyllon sa, pynkhih kam te, pynhap te. You can do one thing, like you can check root also. Phi lah ban check ki thied ruh da kaba law kumne, tang ba khat som ruh malang malang, eh. Then ban tan direct. And just do like this. Ha. Te peit mynta shu buh phi ïoh pynhap, ïoh pynhap, ïoh ne em por ba ai um ai dawa. Ki leh na pyni mat pyni sa. So you will not do like this. This is wrong process. Hai. Wat nym leh. This is wrong process. First, you will have to keep it like this. Buh shuwa jingkhong beit, ïoh syntiew. If the roots are totally spread, you have to squeeze it and just be careful. Lada u la ïa pra kumto em. Pynwan hajan kumto. Like this is my formation. Hap pdeng beit ke. Hap pdeng beit. It's in the middle. Hap pdeng beit. Now from one side you have to. Okay, then after change it. Te ka mut te thied pynum kata em ïa ka ïa u plong kata, pynum ïoh ïa ka jingkhuid ne ka jingïoh. Un dang beit hap poh jong ki, bok beit. So never press it from here. Wat nym press. Always do from this side. No. Ban khñiot ruh wat khñiot nangne, khñiot nangne na side. Ki stick, eh? Une u flow fertilizer. Perlite. Perlite. ये, it helps in providing sunlight to the roots. Une u ïarap ïa ka sngi. It works as a mirror reflector. Em une ki la leh lypa ma ki na stai. Baroh ki leh lypa. Last tu em. Dang dang ne em klik. So these two are insecticide already written. Dawai khñiang. This also insecticide, this also insecticide. Ne ruh. Dawai khñiang. जब भी थोड़ा एक्स्ट्रा बच जाता है ना, तो नीचे में मार देगा। नीचे में ये outside. Lada u tam em, naba phi khleh, theh ne madan. Lada don flang lo mala, don theh sa baroh. Jan, mat ïap. La biang. La pynput noh la biang. Sir, don eh, don.